Ha ki por ba mynshuwa ha ri Khasi, la don u syiar uba khraw eh, uba kyrteng u Sympleit. U long u syiar uba kham khraw ban ïa kiwei baroh. Ka met jong u ka heh, ka rong jong u kaba itynnad. Ym tang ba u long uba khraw, hynrei u long ruh u syiar uba shemphang, uba ju peit jngai bad ju ïohi ïa ki jingma shuwa ba kin wan. Ki mrad rit baroh ha khlaw ki ju sngewkmen ba ki ïoh kum u Sympleit, u nongïalam uba kit khia, namar ba u lah ban ïathuh ïa kiei kiei ki jingsniew. U la pynbna lada don ki khla ba wan. U la pynim shibun ki mrad rit kiba la jan shah bam ha ki nongshun. Hynrei ki mrad kiba bishni bad isih ïa u, u sniang bad u khlieng ki ju kylli, hato balei baroh ki mrad ki ju sngap tang ïa u Sympleit? La kynnoh ha ka jingïalang jong ki mrad ba u Sympleit u long uba shong ha khlaw tang ban long kum u nongïalam. Kiwei ki mrad ki ïeng ban ïada ïa u. U sniang u ong, lada ym don u Sympleit, ngi ki mrad rit ngin long tang ka jingbam jong u khla. Hynrei u long u syiem uba sumar, ym u syiem uba pynjot. Naduh kata ka sngi u Sympleit u long kum ka dak jong u nongïalam uba shemphang, uba peit jngai ban ïada ha ka imlang ka sahlang. Ka jingtip shaphang u Sympleit ka la poi shaduh ki briew kiba shong ha shnong ba marjan. Ki tymmen ki ju ïohi ba man ka step u Sympleit u pynbna ïa ka jingwan jong ka sngi. Ki ong u syiar uba kum utei um dei tang u mrad, hynrei u dei u nongïarap. Ki briew ki la shim jingmut ban khot noh ïa u ban shong sha ïing ki briew. Ha ka sngi kaba la pynkhreh ki leit sha khlaw bad ki pynbna ha u, to wan bad ngi u khun ka khlaw, phin long u nongkyrsiew thiah ïa ka shnong jong ngi. Phin ai jingtip lada don ki jingma. U Sympleit u la pdiang, namar ba u sngewsynei ïa ki briew. U long u nongpynbna jong ka sngi man la ka step. U pynmih haduh baroh ki briew kin mih na ïing, kin leit trei. Man ka por lada don ka jingma kum u slap bakhraw ne u khla uba wan sha shnong, u Sympleit u la pynmih da ka sur kaba kham khraw ban pynkhreh ïa ki briew. Ki briew ki da ïeit ïa u kum u nongap shnong bad u nongïalam. Ki khynnah ki tip ïa ka sur jong u kum ka jingkhot sha ka jingïarap. Ki tymmen ki pynpaw ba kum u Sympleit ka long ka jingim jong ka jingkyrkhu, ka jinghikai kaba kham khraw. Ka khana u Sympleit ka hikai ïa ngi, ka imlang ka sahlang ka donkam u nongap shnong uba shemphang, uba peit jngai, uba sumar, ym tang ïa lade hynrei ïa baroh. U syiar ryngkuh um dei tang u mrad, hynrei u dei ka dak jong ka jingshisha bad jingkyrkhu. Ki Khasi ki ju ong, ym dei tang u syiem uba khraw uba donkam, hynrei u syiem uba sumar uba kham donkam ha ka imlang sahlang. Khublei shibun.